Gani ka jo hi ka ya menta. Ni emma ka ya jong ka jing IA ka ba crowd palat ko jong play. But ya kani ang waf so fall. Habang itu ya ka ya. Ba menta ka la dap biang ka por. Bangin kijat na ka ba yo ta. Agi wiki kintian. Bangin poi siya ka jing kindet ben rio. Namar bangi itu ya ka ya. Walik kindet ben rio nda kani ka ya jong ka palang ka la ya no. Nai kindet ben rio nda ka ya jong men si ma khoi ka kut no. Nai kindet ben rio nda ka ya jong ka jing IA ka lek no. Nama kan sedan ka ya jong ka jing jenjar pa. Kan sedan ka ya ka jong merat klau ka ban sawal mesin syar ka pertai. Kat ba mangi mentangi dang de ka ya jong ka jing pynkhreh. O men si ma khoi jong play wan chini ka pertai. U yalami ki priu bakin pai bakin kela ka ba mot bat u ai por ya ki banget bakin la ban em ka jing em ka ba job. Namar u pynkhreh ya ka ni ka balang ka balong ka nong let kurim ka jong Jesus Christ.